Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka Executive Committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council ki HADC ne kasni tho ding kalarai banum sha shu ikibriu bani samit hakidukan badan hayodo. Ya gani karai la shim ha ka jingyalang jong ka isi ha ka jingdan lang usim ka hima melim berkinong yalam ka Trap Yodo Association. Habakran Shikilat Pathai Kubor, Chief Executive Member CEM, kaki HADC uba penyat sing suim ulai tu baka isi kelarai bagi dukan hayodo kidiban kangno apo ka shipo bajiman kamit. Uloong baka isi kala shim ya gani karai na kabenta bante lakam ya ki kam sniu kibala ban jelai hapo yodo na do ka kam khalai ka jingdalai udrox bat kiwei de. Na kaliang ka isi kan sapinmi da ka hukum siya ka himaman limban pentikna bakan trekam kani karai ulaong. Ka isi kalarai ban pa ish pongut ki pulit enforcement jong ka HADC banyarap ikish pongut ki pulit ka hima melim ban paharaman kamit ya ka yodo khnang bante lakam yaki nongtu ula benram. Uba penyat ula kubur baki don katu kat ni teli kidukan ki babu beriu ban samit haki dukan jong ki khnang bakin pet ngor ya kidukan yo ki syatu. Ya ki beriu ki belayu jimbit ban samit ka isi kalarai ban aipor ya ki ban mino halani shwa ka shitarik ujiliu arhajar arfusau ulaong. Te nakaliang jong ka executive committee ka jongi ka balai don lang de i executive member in charge jong ka market nang tangi la khot gerbang ru ya i pa em aina manik sim i pa em jong ka himam lim lai don ka ru i basan nong umlong hakaju kapor kila don ru kinong kit kam kumba soundwood nakaliang ka Trap Yodo Association kani ka kenhun kani ka seng jong ki nong yo kani ka nong shong yo kani ka kenhun ka bala jue trailang nakapor shakapor bat ka dis council kumno bangin ya wanra ka jing bha jing met ti po yo te kata ka peningkong te nakaliang ka jongi ngi khot ya kani ka jingilang menta kani ka sngi kalong halor ka we ka mat ka bakongsan kata kumba pilai i lingba ki social media lingba ki media report ki bapher halor ka jing sha penpra bat sha khnra no kini ki yeng sa jong ki nongshong bi an hangte po lum survey ka bahap apo cantonment board cantonment area kumman spen kenma pi na kaliang ka council haki katu kat ni benai mensyuang ila khot e ka meeting ka bakapang ringkat bak hima melim ringkat bak association na po yodo ringkat ru bak kini kinru teli kishnong ki ba markhap bak ka yodo banya kren banya tai halor ka jing mi ki jing sniu ki ba buan rukom ba kumno ngin la bante la kam mi kini jing sniu khamtam abangi phai ya ka jing sniu jong drugs te kani di ka we ka agenda ki bang kren haki meeting blada but menta ka sing kesni kumban benrap ya ka tu meeting blada tinggi khot biang ban shim katu kat ni teliki rai ki badan kam na kamta ka yodo kani kalong karai ke beningkong ba nakal yang gejongi ngin penmi menta ka sngi ya ka hukum leni ka order syaka hima melim na kamenta ban namsha shu ba kinu kidukan kinbu ya kinong sa leni kinong up haki dukan ki jongki te hoi ni suthu na kidau bom lakya haki ni ki por blada kidon katu kat ni teli ki dukan kum ki dukan sha le se sausan teli dukan diary nang ta sekini dukan jan ki belawan ban kerpat ya ka hima melim ba kidon ki jing ja sha tu jongki tiar ki jongki na ki dukan mban se ban hap ai lat ban bu ikini kinong up ki ban sa haki tu ki dukan te henrai naka jingdon pat jongki ni ki katu kat ni teli ki dukan baki don ya kinong sa kinong up ka penlong ya ki weiru ki ba kin yo kabu ban shong ban sa ni po yodo te khamtam habidib kani ka jingja shen menen ka sngi ka ba kini ki breu ki basa bi an hang ni po lum survey la sha pen prano ki cakasa jongki ngi nakaliang ka council ngi la bu lupa ka jing mana ka rai mutasngi banam sha yenu ru banwan penlong jaka sa hang ni po yodo
lada dei gitu ki beriu ki bami nak tu kecakan alum survey ki bala sya be menen lada dei yanu ru kamut syabar jong ke yudu bakin wan bansa ban penlong yeng sa ang te yudu nginam sya te ya kani ngila shim ya karai menta but shen nakaliang hima kin sapen bena but ya kini ki bala don pat ki bala sa daka jing ajing bit na ki hima te kamut nadu kashitarik uni bana jeliu kinam yo shu bansa te but di kumju ru nakaliang jungi kebaar ngila shimru yakarai bana kaliang jungi ngin bu nong up pahara nakaliang ka hima kibukum bakila don lupa shiphongut man kamit but nakaliang jungi ka discouncil ru ngin ai ka jinga trailang ba hima dah ka bangin yarap lang yaki sa shiphongut ki constable enforcement bandan lang haman kamit ban bu night duty hangtai ban shingan ka yodu te kani dika rai ko bangishim mentah bat ka baar pan ngila shim ru ya ka rai ba kapor ban khang ya ka yodu kan dei be shipho ba je damia kamut ki ba penlong yo palat ya kata nakan yang jongka hima kan sale ika badan kam kendon jongka market act jongka district council te but kani ka jing shim jongi ya karai nakamenta ban bu ya kapor ban khang ya ka yodu ha man kasngi ha kapor shpo baje kalong ru ka shibenta ban khanglat yi kam sniu ki ban mi hang ni po yodu dan nomor nginam la bantip ki eki kam sniu ki babuan menta si kan dalong ka kam khalai la kalong ka kam yadi di drugs la da kalong ka no ka kam sniu hi da ka bang ibu ya ka por ban khang be ya ka yodu man ka sni ha ka por shpo baje damit mut kan ni kan pendu no ikini babun ki kam sniu ki bashim kabu da ki riu sniu ban penlong jakari dengan hang ni po yodu te kini diki lightly ki rai ki ba nakal yang jungi ila shim hakani ka meeting ka bamta kadingan kendo jungi minta PM de kalong ba ke ka baja menen halum sabir no ba itu kan di bawah syak penpera dan kan nakalian yang ka kenhun yang kan yudu dusrat asisten de kalau kapet dunia long yo leti gitu kinuan buhai so hayudu de niwan bentuk ngau jalur de itu kontel pada tu hima melian bagi di bercim kia bagi ngor ba mari bidang karoi susu man buat tak hayo dikeriak na tulung sabi kemalong markab kayo di wan ri dengan hayo nakalian ka apian kawan bentuk ngau kalian di itu kontel yo yang hima melian bakin sim kia nama ta dan ikam namar ta abding malada kini gibri kini wan buhai sinong hayo namar tak sibun kinong yo ngim kwa ba kayo do kan ni kan sa kajing huri ura makalong kwa sa kajing songkuk song singat dada hayo pindatib lada kadon kan kajing huri ura kajing tut bingi yo kabak tak sibun kajing dunong sibun gade yang nong song yo da ken kelum lang le do iklur kapoi da syakang khardet kayo tang hakawai kajing yaki dan dari bamata ngim kwa ba kino nor long khablong ban pengot ka kong kapien ko kajing yada ka khambai kajing sumar mo ya katangi kwa ba nakaliang jong ka apsyon begini kibor badai pej ya kayo bakum ka dispensel ka ba la ban kento ya kahima ganong bukan cimkia yang malam ta kayo do begini ki fedwer kimde ban yo buku ayo do kagini ban nakaliang kini sistem meeting long biakram mestian da ong betom nakaliang cimkia sanggata tongu ladai dibor bahalor didor kata kajing kitli ya cái baka sang balang kale ke badai namar kajing kharai jom kini ki refugee manta na kapor Islam ke bafer kajing syong shkan ke jom ki mano ba ai permission ni ki bikin syong untuk wei raja ka jom tu kidi mentip punya kata manta na lada gitu manta kum ki sang balang kile ek bo bha ki rai gitu hato gitu ki february kin lai sai kinwan hakabyo lani hayo lani hakini ki kendong pisot jang kontenmen kala da kontenmen do ka ai lat pat yaki bakin langsung te ka jing kharoi te ka basniu hayo wala manda ka jing sniu hayo ko balai hujan te mentala da ki rung sa da kito te menta kat nu syo ka jing sniu kono tengi kum caution kum kinong yo
ni kwa kan ban pun snow ya kita ki bor ki bahalor ki ya ke desi konsil ya upaim bakila ban te lakam ya kata ke jing kharoi ke jing stio bakanu kanu kalong kanam ta kan kum yang gi kinong song yo song hat kita ri kita jaga Laiman kapor kan siu kharoi bai hayo man ke jing sneu te long nakal yang jongi ngim song sang ke